Sasisin pat ki kun ki hajan jongkarat nong lingdo kila kiu biang syakalau kentang jongkarat kebadan ha kasnang mau jong Riboy District Bansaki ya katamasa syat sajer kabak hanyo jongkarat nong lingdo ringkat ka jingrus pa jongka culture kariti duster palabo na do umen barim wala ka kenya ka kriam kam da shu ahdin babo na ki kun ki hajar kila kelak Kristan Henry ling ba katai katamasa kinong ilam hapo karat kidang penne bat pen empat ya kariti ka duster ka deity bat ka culture tenrai ko malabo do long shwa man shwa ya katai katamasa lawan ru manship menta do ba sasine sotun MLA ka jirang badai ru chief web ka sarkar Meghalaya kom kongsan ha ka jingdon lang ka kongrona khimdet uba sensi lingdo karat nong lingdo uba linus lingdo karat nong po ki officer sarkar ki longsan mansan ki pator jong karat lembat ki khun ki hajar ki baha papo karat nong lingdo lingba katai kasni la ruban sakhi ya ka jingrus pa kabam ka di tenrai ki riam ki ben ki jingsha tenrai bakum karat kada angnur ban penem bat penne pensai ki habakran hakatai kasni nakaliang uba sas tena soton lapan pau ka jingman bat ka jing internet bakarat nong lingdo kadang penne pensa yala ka culture namar ka culture kalong kum ka jinglong tenrai ban pen I sya ka perthai ya ka jinglong bakar pang khamtam ki riti ki dustur namar lada ki riti ki dustur ki yam ka jaj ben riu ru ka yam ulo ong ru bakane ka jingle kamen ha kane ka sngi ka pen I ya ki dak ki shin jong ka jingkerman ya ka jaj ben riu bat kerpang ya ka rat nong lingdo namar ka jingshim kia bat ka pen wandur da ki nong yalam ban ken mau ya ka ka ba umen barim ulabo ka jingsha tenrai ka pen I ya ka jinglong bakerpang namar kanu ka rat ka bamdan shu ya ka jingken mau ya ki men barim kalalong kum uding ba ubam dan thiet ringkan ka kentu ken pham ba kani ka jingrakhe bat ka shat sajer kan long kum ka jingker seuthia ya ka jaj ben riu bat ka rat nong lingdo baro ka wei bat pen em bat penne pensa yala ka dustur tenrai Syamru kariti ka dustur bat kariti ka dustur ka jongi kaya ringkat bat karyam ka ben masnau ya ka bantem tulang ka ne ka por ya baro kinong chong chinong ba ada long ka bala agar pan ada roi hilang baro long mamar jalong na kini ki parlok long kmei ba pen ya sulam ka ne karyam ka bayar yam ba pi ha ki khon ni ro lada long ka bala te ka chat sajer ka banwan ka bamot house nyam banwan ladang ni penlong na next time ba das on ka kanika jinya lum ka jongi hapo kanika jaka cha aga ban na kaliang kirang ba te jinya kam yuna ba yariam ha I ki kan thei te jakan no bi ong I bala yariam ita kariam nong woi emre hati ti kirang ba ro mar jariam ti te kata ka jariam le di te lada dei baca khot biang kini ki longsam mensam tengaro da bawan ngasai ki sien ke riam ni ngada ka te ka riam chong ki te ki long keme khat arling bo ko chong I bat ngan ba kala ban ong ba ka don ka ne ka society kan tulang am dei I ka keteng ka bat pura ka chong kang te ngai I kan tulang society e ki te ki pier ki bayan dei ti tu ki share ki lakha tu bala dalong kabala imat ha ka sajer ka banwan lada dangbun kita ki stall la dangbun ki society ki banwan ban nikmat banwan day ki tiar kita bro imat kan dang long ka ba ipo ipim Panwan dur sisu ya kane ka
program yang ketika syak sajer ke jongi kabala bu da ulong shua man shua ubarim ubaja ni kwa bat penimbiang ya kenika syak sajer kamar nadu andai thai kile ya kene kasyak kakmen na kamtaban aingu aidem ya ubli try kenra uba lari asumar yangi baro sistem kasajer ke pamut hadin ke bagi lalum ya kubau tau na kilen kha ke disai na ke sekarian ke jongi isajer isato ya itu kicinyo ke jongi ke bagi yo na kilen kha na ke disai ke jongi ni jer ni tho bat kum hakane ke sngi mendai ke bat long da kaknya kakyam ka sui ke shor ka ngu kadam haman la kikur kidon kiying kiba kikur kiba per kiwan ra hange na kamenta ban aingu aidem ya obli try kenram ubala karku kerto ya kacintrei kajinyo na kilengka dirisai kijongi boro system bat idon ru kane kacaka kentang uneu sik lingdo bangi upamdon clear bat kadon ru kadiwan lingdo hange na leng jong ki lingdo sa kiju penlong ya kata kinya lingdo kapasisin system ban aingu aidem na kata kacing pha kacing miat jong kari garai kajongi haba kimi kita ki riu slur lane ki riu yele kapani lupa ba iladon ha kalenti jong ke jingjok ya ke chma katak kashin ka ba ringdur ya ki por ki barim ki por ki bolale ha ka ba ki pa ki hajar ki ba hapo jong ke negara dong lindo ki don ya kataka jingken mau ke jongki ha ka bidai bat kariti sensar ki 5,000 lani ki kur baro ki baha papo jong ke negara long lundo kalong ke ek ka bai sanat ha ka ba pi pensa pi penne ya ka culture ka jong pi yong ba ka culture ka dong kum ka kalong kum ka brand ha ka ba kariti sensar lane kariti ke dustur kadai kadak kabashisha kaba beni ya ka jinglong terai ke jong ukasi lada ba kariti ke dustur kayap kajat benriu ru kadiap kadai kajing lek kemen ke jompi ya kadai keski kapani ya kedak kishin jong ke jingkermen ya ke jat benriu bat kerpang yepi ya ke raj nong lindo kuble shiboni ki organizers lani ki nong penyaj ki bala shimkia banbu ya keneka program hakaban pensa penek ya katakan riti dustur banken mau ya kajinglong tenrai jong ki memberim kajing syat tenrai kapani ya kajinglong kapakirpang bat ya kajinglong trai kajong pi lani kajinglong trai kajongi